nangkong penpau jing semua yu blay ba ula ay yang ikan ikalat bangi yok ban wan chikan ikajaka ban perform lang bagi surjing ruai ban yok ban yaro bat mani ya u bat nga ay kublay ru ya katani gospel concert bakala play kan yang ikan ikalat bangi yok ban yaro bat mani yo blay lang bagi surjing ruai but ngai scam ba iwe pe iwe mensiam bekordor kin yo ya kajing pelait but ika breakthrough ka jim ka jong kilang ba kan ika worship session jongi but nga kerteng Ebahun Dkhar but ini ide para jonga PYRKHATKI Dkhar te kajing ruai nangkongin ruai na ka jing ruai ka ba hendriu kumba ka ktien jong blay ka ong Yonis ndriu lai khat ndriu ka ong ba ublay uli kata-kata yang ni hadu ba unda ai tino ya ukun uba la khamar we jing it uji sutrayanga hading pona shirkai bansha bansius pagamen sim jonga om don bala ban om jing yi jong u bam la ban om jing yi jong u bam la ban om jing yi u ji sutrayanga om don bala ban om jing sâu xích thăng ba u la sha ba u la phong băng sni cha ba ju nom im nga la om don bala ban om jing i jong u bam la ban om jing i jong u bam la ban om jing i u ji sutrayanga om don bala ban om jing su bayona la utrai ba u ya sa thak ma du lei ka ho kas nam ba kor blash lei om don bala ban om jing i jong u bam la ban om jing i jong u bam la ban om jing i u ji sutrayanga om don bala ban om
jingit ka jong me apa ya ka jingit ka jong me chisu batang yaming an yai mani tang yaming an yai yaro lama mi long ublay bakrang ublay bakul chisu mi long ublay Ngan mani yami ngan chakri yami ngan rakikti banyaro tang yami kumba ukirang utrang baru kamen sim jong akakang pangenyo yami ngan mani yami ngan chakri yami ngan rakikti banyaro tang Thank you, Father. Thank you, Lord, for your love. And I don't want anyone in this world but you, Jesus. I don't want anything but you, Father. Just give me Him, yes, Jesus. Only you, Father. Thank you, Jesus. I don't want anything but you. You're more than everything.
glory. Amen.